One Jesus, one Jesus, one. Don't you remember me one? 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 One Jesus, one Jesus, one. One Jesus, one Jesus, one. Yaro imiku Jisu, Yaro imiku Jisu, Iye yamiku Jisu, Iye yamiku Jisu, Inget hamiku Jisu, Inget yamiku Jisu, Ikermen hamiku Jisu, Ikermen hamiku Jisu, Imani yamiku Jisu, Imani yamiku Jisu, Ipindan buram yamiku Jisu, Ipindan buram yamiku Jisu. Jisu biye say sian pan, Melawan hier halo kani keduan, Ban pej ikipai ki jongme ki bishop menta haki yeng baper, Bat kam tam hangir umju. Ngilong tangi taki nong pom, Bat kum taki nong pom iwan dem krep akmal jong piu Jisu, Ipan ma taki lai jilan kitap no ke jinglong brio jongi, Bat ngin yo sya ban ong komitu kentien jong Petrus kutrai to pet no nanga namar ngam nong wabien habau lai I ya kata kamba kampla kaba ma pi kutrai Jisu pila pensange ya kata ke eryong ke erngit bat kam tam kalalong ka bajai jai ba kata ke jing snow haladi ba umlong wabien ula ong to pet no nanga kunran ri ku Jisu pim shim la pet no Petrus re pila pelong yu tau nong tong brio di Jisu biye je daga bangi pen pawila di bangi long kinong pop ni pan map takilai kilai tabna ka jing long brio jingi kendia minit in pan map daga jing jar jar ban yetu ki ai ki pop beria ki bangi la kumle hakmat jong pi ko Jisu kena bangin yo ka jing map ban priang ya kani ka jing ai ka bas buntam lengba ka sakaman Bakhuid tam jong kaduan. Jisu biye daga ni kasam kundai puai ni pendem di hakmat jongpi ubadan bod hadu kata ubala ban background ya kan ni klam kabla sari ko pertai barok ko wei kan ni kari jungi barok ko wei nyim ting nyim si nama ni don hasanda jongpi ko Jisu utaw ba syong haji kari ubahalor tam utaw ba sa agasarni ubadan bor unong hawara amega jikari berkakut junga Poblay junga aminga shania un pelai pini nagaserwya nongrem managakam bapenjot un tabi pidi kisner jungu pada pog tamniam jungu pinjo jikari kasanti jungu kalong kasti jungpi pinom piye Jingkyrkhu kemien niau namu bahisi lemli yang kalam basyong habadum lemli jingap tem penjulos yasi ang Siajar kilaban kelona senda jumpi, sipawajar sekamon jumpi, rehajan jumpi dekat omwan, hasyupai khidmat jumpi, bepenyoi kapai nong jumpi sniu, nama bapila leiri hautrai, bapila leisyong berbalor tam, pinom dan jenjari, anam dan jinglanot ada yeng jumpi, Pempai lagian sumari pi, badai persyabat sebelai, hagi jumpi genra pi, yoga kejat jumpi jengkut auma, penyu simpu, penkerdem sengra belu yak jekor, ublay ong namar bawit habisi yang an pelaj yau,
man yada yu namar yu buram ni kagerteng chunga abau khot yanga chupap yu ngan don batu hajin jinjar ngan pelat yu ngan pendon buram yu pangan penhun yu dakata kapajan pangan peni yu ya kapur im chunga jing le jingo yau disu badan hakasakaman Bakhuid tam jukaduan ajisu utra junga daka jing i yaki brio mesa bat miet bat sngi hakani ka sakaman bana kata jing dap ka jing snai baka jing i mekmi lenti ngi kinong pom ban wandem khrop hakmat jumi ko jisu be pedeng sobha yita baro kiba wan jingo yami shajingai lani hajan ni nyej pamedon hakani ka sakaman Bakhuid tam jukaduan ni mani yami nadu ka jing subra junga ngasongo yami na kamenta ka jingai ai babun ki ba mami mela ai hanga rei kham tam namar ba mela ai ti hanga iladi hakani ka sakamen Bakhuid ba mela ai hanga kumpata kanung yasa yaka maria ka kmi Bakhuid tam jongmi bat na ba mela khot yanga bangan wan jingo yami hakani ka yimani tikum tanga khublei mentai ka do no jongmi ka badap tang ka jing i bat ngadon ka jing mot ban khublei yaka na ka banta kini ki lai tli ki jing tmu ka baning kong ban songu yami na ka banta kani ka jing ai bakrau ka ba ar pat ban pen biang na ka banta ki jing sha le ben baro yaki ba mami malaysia de kinong shiun hakani ka sakamen ka balai pat dakadi ka jing wan jingo ngamut ban mani yami artan hagita ki jika jong ka perthai baro hagiba kimju kham buram yami hagasakmen bat kiba kham e no kanja yami aji sujunga nga e yami ban nadu ka donut baro nga khuslai babaro iskatang la kompensasi kham tam e yaga jingba baklem ko jumi daga jingara po jing e jumi nga ko jingmot ban kompensasi shu yami lanu te menta ko jisu biye nga IT hami yeladi baro par yanga langalong ubapo kanu langalong unong pam haringa wan ban IT yeladi ban ngaterwa hami yela kamon yaki jingkwa bagi jing sobha baro bari ki baro kat kiba ngadon ai nadu menta tole yanga bad kita ki kiba ngadon kat ba memon tangkawai nga karpat yami ko jisu baspuntam yakaba nikwa bakani ka jing i bakhu jungmi yaka jing yai ne hadu ko bakun bari ka ban le biang pa biang e kamon jungmi nga duai hami na ka banta ki men simru ki basa hapot ban khui ki ba amdan shu manu ban duai lem na ka banta jungki kham tam hak ba maki ki dei ban sha shitom hang ta pot ban khui shu bakin le no shabneng Kutra jisu biye hakani ka sakaman Bakhuid tam rengkal berkamaria thisti balakar hutam nga duairu nak benta kinong pop kiban kelak bamul duai nam tag bapang bestom bagi ono kule ka jiko jikia onda kumta konong pen em ba ie junga ngan pen lang yakini ki jingmot junga baro rengkal bigi jingmot ka dot nun Bakhuid tam jungmi ba onda layalum lang kumta ngan terwa yaki haukpa bam jukut jongmi ban ngakarpan yau hakakerteng jongmi ba un priang ban un snap isnei yakini ki jingduai ki jikarpal ki bawan na poko donu jing i jonga kokpa jongi uba habneng kalong ko bakhui kerteng jongmi kanwan ka hima jongmi kalong ka mon jongmi hakateu ko ba habneng tuai minta jipam ji ka bahala kasi Patama bigi gerengkang jumi, kumbai gerungi mapi palesi uyangi, marwa dalam yangi syekecing pensyoy, hendrai dan pelai yangi nak pasisiu, amen. Kublai kumaria, badap dagi singai yu try dan badpala gerku yang pana pergi kentai, malagerku yu so apo jong pau jisu, kumaria bakui mi jong blai keduai nak bata jungi nongpop, mentawar rakapor kecingap jungi, amen. Kaburam hau ka badau kun basau sim Bakhuid
Kumpa kalong kong jumta prabor or jinom la jinom. Amen. Onya Robert Pendon Buram Malakapur. Yak sakramen Bakhuid balong play. Tungin dem in Yamani. Jisu mel ai hi ya ka Eucharis kum ka jing kan mau ya ka jing sha istom bat ka jing yap jong mi ka karpat ya ka ni ka sa ka men ju ka me bagas nam jong mi kan ai yang i ka jing pan im ba ka jing suk jong ka hima beneng ha ka ba me im bat mesen sha lem ba ku pa ba musiem ba khu u wei u blai junom la junom. Amen. Isongo yami ku Jisu. Isngongo yami ku Jisu. Iye yami ku Jisu. Iye yami ku Jisu. Mane yami ku Jisu. Mane yami ku Jisu.
Shim ke number lai spa lai pesan. Lai san. Syada dua nutrangan kiu Ubay ba jingmen yana Aoga bola jingkyrkhu Badap dah jing utrau dan berpi lakar kukar pang ye pi na plengi kentai baru. Agak tem kupa berukun bermusim Bakhuid. Amen. Jing utrau jing Yesus Kristus ka jing ju blai kupa lam bagi jing so ju musim Bakhuid kindoran kat berpi baru. Ringkat berpiru. O prat selai lagi jing kipo pengintu belong kibabir banterwai kini ka jing kenya Bakhuid. Yami la paban penkoi bersusi na dugo don ko try to isanay. Ko try to isanay. Mi belawan ban khadi kinong pop ko Kristo isanay. O Kristo isanay. Mi obasyon ko man pa bani salem nak bantajungi ko try to isanay. Ko try to isanay. Blay ban bobro ni isanay yung iban do lamam na ki pop jungi unya laming siya ka jing bom jukon. Amen. Tongin niya duway. Oblay try kendra mil ai ki rungai jumi ya ka jikmen bar ka Jingkyrkhu bani long berbor ki bako bekhe med bal mensiam to ai bal bagni ki jing duai bagi jing salam ji kubra thaisi ban priang ye ki jing duai Jingkyrpal jungi shimet bagi ki wei pat ki ba boi la di hapo ka Jingkyrkhu ye joko di ka me brang ka bra thaisi ka ban yalam nanti berkham tam ka ban yu ro yu seitan uba pen shoy pen ngob ki ha ka pasang ki duai kendra nak benta Ikong Mary Dolis Grace Kharkungor bad iba Alexa Kharkungor bakinang yo shushu igi Jingkyrkhu bad ka jingko jingkhia hak me ka mensiam bad ikam gijam ka maik bi kan bis kan biang nakam ta ka jingthmu bad nakam ta ka Jingkyrpal juki bad nakam ta itu bapang bi stom rukum ju bakin yo no kloi ya kata ka jingko jingkhia ling bagi jikdub e lemu jumi bad ban weng ya ta ka jingpang ka bakta yaki iwan ra rukum ju Kukendrat, yakini ki mensiam baru ki Blakrano, ka mensiam jingko Magrek Rosibon Kharkungor, i Valentinus Chalam Roswell Kharkungor, Lionel Lambestun Kharkungor, i Bernadette Grace Kharkungor, i BBB Kharkungor, but baru ki bahayang bahasam ki Blakrano, nakani ka yiyang jungki. Nak benta ka mensiam jingkong Selin Rengat, i Bradap Nrew Benai, ka jingkla jungi, kumjuro nak benta ka mensiam jingi Alfred Karmau Flang ibadam arsam ka jingkla jingi to ai kendrat ikni mensiam baru Blakrano kiwi pagi mensiam bamdon syu menu bantuai lem nak benta joki kinyo ban preng ka jingma baga jingja thaj ka bam jukun ikni baru ipan do tran Yesus Kristus huon jongme uba imber besen sharing karbal me ha ka jilong ka we ju mensiam ba huon we ublay junom la junom. Amen. Jingpuli nak kitab beningkong jongkisim. Hagitu gisngi u Jeroboam ulong halagadonut. Menta ke jing sensyar kan pai kela syakiying udabit. Lani uni upaj benriu ulek kiu banterwa jingknya
ha ka ying utrai ha Jerusalem te kadonut jong uni upat ben riu kan saphai biang shau kan rat jongki Shau Rehoboam usim ke Juda kin penyap yanga bat kin lech pai Shau Rehoboam usim ke Juda kumta usim ulawat jingmut bat ulathau artli ki khun masi badakak sear bat ulaong hakipaj ba philej kiu sha Jerusalem baro shikata hakmi ki blei jungphi ko Israel kilawan ya lam ya phi nari Egypt te ulabu ya uwei ha Bethel bat ya uwei pat Hadan kani ga jingle kalalong kapop nabaki briu kilalej shauta ukhun masi uba ha Bethel bat shawei pat uba hadu Hadan ulateiru kiduan hakijaka kenjang bat ulathung kilingdo ki bomdei nagajaj kilebi nangta Jeroboam ulabu kawai ka jingkhawai niam hakasngi bakhat san jong ubnai ubapra kabakum ka jingkhawai niam kabah Juda bat ulaterwa jingknya halor keduan kumni ulale ha Bethel da kabakanya hakikhun masi ba ulathau bat ulabu ha Bethel yakilingdo jungki jaka kenjang ba ulaseng hadin gani ga jingjia Jeroboam sumpai din satya nagalinti bomman jungu Henry ulanang yaitung lingdo nagabanta ki jaka kenjang napdeng ki pajba kat ya kaba ki kwa ulapen kentang manlong gilingdo nagabanta ki jaka kenjang bat kani kalalong kapop yakaying kasem Jeroboam kat hadu ba anda pendam yaka bat penjot yaka thiau nasla berthei kaktin jong utrai Sungu yau blei kasam kajubab jengpi kalong atrai tukan mau yanga dagata kajingi kabami pen i hala kipai atrai tukan mau yanga dagata kajingi kabami pen i hala kipai kum kikpa temen jungi ngila lepop ngila leboman kikam jungi kilong kibasniu kikpa jungi menba kiladon hari Egypt kim sim ngautu ya kajingmut kikam pela jongmi kajubab jongpi atrai tukan mau yanga da kata kajingi kabamila peni hala kipai kila thau yau khun masi ha horab bat kilamani ya kadur badakanar kila yapli ya kaburom jungi na kabenta kadur umasi ubabam phalang kajubab jongpi atrai tukan mau yanga da kata kajingi kabamila peni hala kipai kila kelet ya ublei ubalalong unong penim jengki ubalale kat kita ki kamba haijib kat kita ki kampela hakari uham kat kita ki kambas ngauping hagaduriau basau kajubab jengpi atrai tukan mau yanga tagata kajingi kabamela peni hala kipai sngopa yayeng Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Tang dauk puhi ubriu uim Henry dagaktin baro kabami nagasentur ublay. Try under ringkat parpi. Ringkat berbiru. Jing puli na gospel Bakhuid kat kum umarkus. Aburam kami kutray.
Agitu isi menba upai ba beleng ulia wan lang biang. Bat kim shim don ai ban bam. Uji su la kwat shladi lagi senran ba ulong haki. Ngas ngau sen ai ni upai ba namar kila don bat nga lalai sngi menta. Bat kim don ai ban bam. Baladang apat. Jing it yaki shayang kin yap tersaw halenti. Namar don naki kibla wanda jingai. Tigsan ran jeng ukli ong hau. Manu balak ban besar yakini kibriyo daw kupu hangni hakari kenja. Ulak liyaki kanu teli kupu fiadon. Kila jubab hinyau teli. Dia ulah hukumi paiba ban syong hamadan ba ulah syemi ki hinyau teli kupu ba unda ulah dep aingu ulah kedia yaki ba ulah ai yaki hagi senran ban sam yu paiba. Baklia bam yaki bad kila sam yaki hau paiba. Baklia don katukan ni kidok ha rid. Bad onda ulah kerku yaki ulah hukum ba on sam hakini ru. Kumta kila bam ba kila kedang. Bad kila kari lengkot lengkai kibatam hinyau syang pura. Baladon kumba saw hajar ngut kibriyo. Ti ula pa no yaki bad hisendon ula kia wakaliang bad senran jung u bagla lek syakwe pakatan dal manuta. A gospel Bakhuid jung utrai. Jingkyrkhu yami Chris. Dai na katakadaw ba ujisu uba kongu ya kajing pa jung kpa ban lek ban yalam. Udan kata kajing sau senai hakajing long brio om hakajing long blay kumu blay ulah tip ban lek ki kampla kumu brio sau senai ini paiba ki blay board ya u lai si lai mien ban sya skori ta kajing keren kajing hikai ki bas ngau tenat hadu kata-kata ban ladajia kum yangi bangin yo snoi kentien intan ban ngin petno balik wat bam nginom longkum kini kipai ba kibai syong baru lai sulai miet ban yo sngau ya kajing bam siem pula wan na pok remation tour jong jisu ublai juga jing iet ublai badap tang da kajing snai tikum taru haba mengi ngiyo ban priang yu jisu hakayu Chris Bakhuid ngidap da kajing komen nama pelong ingi kita kinong ye yo benta hakani kajing lai ban yalap ya khubor sijai ban riu baro tungin duai baginang mi bun kiwi pan kinong yalam bat kinong pen priang ini khubor haki jai ban riu baro bat khamtam bakila ban le ki kambai kam phla kum bau jisu la le hakini ki san hajar ngoi paiba daga bangishania daga ba maki ki brat shitli met bat musia po ka bor jong ublai maki kin sala ban le om tang hi kam yalam rei haki kam ban penim ban penkot yagi bapangi ba stom ru kumju. Jim ke number lai span riu pra. Lai riu pra. Jim ku tai jingin jonga. Ngai tilud yalani amin. Shimbaro jonga bangan raya royame shim kinegik si jonga bangan treidam dajik inyame shim kinegik jan jonga ngan mareya labyame. Tutuai para bagi jiknya jong bajung phi long priang hun hakmadu blai upa badan bor baro. Utrai da jiknya nak jong naga jingero kaburong kagerteng kecubu kecing mentoyangi pada kapalan Bakhuid cuma haro way. Kutrai wara hami uni upu pada kani kawan ki balong kecingero
ya ka teng Bakhuid tam jung mi kham ta hom pitan buram ya ka kmi jung mi ka bre thaisi kumba maka kalawan lam yu khun jung mi shakani ka perthai to ai ken bakani ka jing kalyang jung ka ya baik ta jing ai barok ni rap ni bar betelan ti yang isha kata ka jimam jikun thek rai kun rap barok ni ka jing tu jikar pan kham tam ki bapang bestom kin yo no klo ta jiko jing kia ban ki jing ai ki ban hier halo ki ying ki sam halo ki jing tu ki bakwa ban pen pau ki jing don jung mi hasnda joki kum juro nak benta ki mesiem baro ki blakla no ki bam don shu manu ban tuai lem nak benta joki kin yo ban pria ka ta jima bi se ka jing suk bat ka jing ja thai ka bam jukun ikini barong ipan dau kris utrai jungi Amen. utrai undaringkat batpi Ringkat berpiru, akan tiu ya lagi do anuan intiu i shall try. ong ina nyu utrai kan rad ublei jungi Kasong hok patay. da si shak long basong hok ber kabadai ka dai ti chu ba ka jing pen imingi bahamali ki po bi jiga ban ayu yami ko kan rad ko pa ba khoi ko blei badam bor bam jukun le ba utrai jungi Yesus Kristus ya ka jing yap jung kan mau ka jing i ya ka jing mi pa jung i pla da ka jing ai ka ba im ba ya ka jing wan pa jung ha ka buram nge ya ap da ka jikal man ka bas kem bat kum ta lem bat baro ki ang bikiri khu nge ro pendon buram em ba klem sange ngi pen bana da bungin onglang Bakhuid, try play ki pai, kabeneng magabertay gidab nagaburom jungmi, Hosanna Shillong. And your royal table one hakating try. Hosanna Shillong. ya si shamelong Bakhuid ko try ka tmei ju ko jing khuid baro na mar tang ir pa ni tu pen khoi pe kan ta ni jing terwai jing de wa phau min siam jung mi kum jer hello ji ki ba ken du kala long yang i ka met ba snam jung try jing u Yesus Kristus haka pobla dia no yu bala ka mon sobha ula preng jing sha shitom ula shim yu kupu ba da ba ai yu yami ula ka dia yu bulai lak sanran u ong tu shim ba tu bam na kani phi baro na mar kani ka long ka met jong ai ka ba on it na ka banta jong phi aga jukut kamlai bam la shimi ka khuri ba ka ba ai nyu biang yami ula ai ka la sanran u ong tu shimba tu di na kani phi baro na mar ni ka long khuri ju ka snam jonga ju jutang pathmai bam jukut ya ka ban penmi na ka ban ta jung phi ban na ka ban ta babu ni ka ban ma bi ki pom to le ya kani ban kan mau yanga jing ma ya ju ko jing ngai Katasin bagi pamyuniukku Bani jinagani kakuri Ngipin nakaching yam jong mikutrai Namara tayo ba pentaya jam ba jimi pa ju ngi terwa hami ko try pu ju jing em bari khuri ju jing pen em ngida ayu aidam namar ba mlai nyu ba banyak ma ju mi bad ban shakri mi da ba suri ni kar pa ju mi bangi bi yo bentalam hakame bagas nam ju kris nglong bi pendel te wi ka wei da du men sem ba khu to kan ma ko try ka balang ju mi ka bala priang sa ta ko perthai ba tu penjana ya ka ta ka jing i ringa bo shakri ju mi ku pa bu khu pu Francis u Archbishop Victor lingdo ba baro klingdo to kan ma le mi himen para jing shan rap kan thai ki bi yo thia da ba kan mani ka jing mi pan ba hitu ki masi bom dan shu manu bantuai lem nak banta juki to ai ba maki kin yo ban priang ka ta ka jima bi sei ka jing suk bat ka jing ja thaj ka bam jukun to isne yung ibaro ang ikarpad yung may tekar hai kon ran Jingkyrkhu kham nahi bapang bistom kin yo no kulay ka taga jiko jingkya lim bagi jingkta i spul lem ba jong mi bat kamai ka ji ki Jingkyrkhu ki banwan ya halo ki yung sam halo ki khuni kti joki bagi jing tumu jong shimer ro ki ban pen kala long yung kum kita ki shakri ki ba ko ngo bor ban le ya kamon Bakhuid tam ko jong mi
Rengkat bakam bereti si Bakhuid ke kami jong belai u Joseph Bakhuid kurim jong ka ki apostol Bakhuid berbaro kiri Bakhuid ki ba penso bahaya mi pateng la pateng indup long ki babit ban yo bentale maka jing em bom jukun bal bangin yo ban yaro pendan buro mi dau khun jong mi u Yesus Kristus dau lambat u bad hau kalau mi belai pa bedon bor hagi jilong ka we jum si Bakhuid baro ka buron baka jing yaro junam la junam. Amen. Tong ini tuai kumbalu mi yang penem ber kumbala higa ini tin blai nginur banong ku kupa jumi ubah beneng kalong ka Bakhuid ka kerteng jumi kanwan kai ma jumi kalong ka mon jumi ha ka kendo kumba beneng tuai ngin ta ka jimbam jumi ka bala kasmi patuma bingi keringkang jumi kumba ngirui ma bi ka bales liu yangi berwadalam ingi syaka jimpen shoy and ray to pelanyi na ka masliu to play gur pau to ni jing sniu baro aga jing sebun jong mi to ai jing su jing sanji si jong i kenapa ta jirap jing sne jong mi nyelai berbon ka pom dengan yo jing ada na jing jar baro kan bangin ak mil dia jikermen Bakhuid paga jingwan pa jong nong pen im jong i u Yesus Kristus namar ka jongmi ka longai ma ka jongmi ka bor bar ka burom junom ma junom o try Yesus Kristus nok apostol jumi ka jing su nga e bat phi ka jing su junga nga a phi wat pe ki pop jure ka jing ju ko balang jumi bar ka jing sebun jumi to ai ka ka jing su bar ka jing tri ka wei kat kum ka mon jumi ma meu wei bar basan shar junom la junom amen ka jing su jung try kan don bar boring kal bat phi ringkar bar biru entruwa da ka jing su i wei hai wei pan Kukunung berot sungu blai, miu bukit noi ki pop sunga bertei, tu snow senei yangi. Kukunung berot sungu blai, miu bukit noi ki pop sunga bertei, tu snow senei yangi. Kukunung berot sungu blai, miu bukit noi ki pop sunga bertei, tu ai jing suk yangi. Akmiu Yesu khulang bra jong blai akmiu to blakit no, i pop ju bertei, sugi tu bla khot shaka jing khawai jong khulang bron. Kukan rat namlong wasyang hok mangun rung ngapo ki and raise wong tang nakak tin merkap sim jonga kan sasakya Shim nakasla ka balai pupra. A communion mensim. Ko Jisu janga ngit skem ba midon teli ha ka sakramen Bakhuid tam keduan. ngai jeme nalor ki baro ban ngatrang mamanwan hapo ka mensim jonga namar ba menta kumi amla man pudang yami ha ka sakramen Bakhuid tuan hapo ka donut jonga ha ka jinglong mensim ngapiam yami hala ka donut ban ngapin yeso iladi ban mi wat sha mangan klat shu nami Ubadan boru le ikam pelahanga ka Bakhuid ka kerteng jong u. Tongin ye duai. Kutrai
ngirisa kemen bamil ahi ni ka yukharis Bakhuid de ka mla pusa Bakrisyan ngi hakalanti siya ka jing bam jukun ya rabi bakan mau buram ya ka bara taisi bangila ban wan sin ka si ban yo ban talam haka jing hawai binang jukun ni ka jing bam jukun nang ye thek rai kun rat baro ki ni jing pu jikrpan ki bangi wan wan nam leng ba kini ki pai ki jumi kin yo ban pring ki Jingkyrkhu ki bawan po ki sangti baspun tam jumi ban na ka jinga sa lem ju ko me pring ka pra taisi ai bagi masi baro ki blakrano kin yo ban pring ki ma bi se ki jing su par ka jing ja thai ki bam jukun ye kini baro i pan dau kris utrai jungi Amen. trai undering bar phi Ringkat buat piru. Blay badan bor baro ukpa berukut bar masi Bakhuid Jingkyrkhu ya phi Amen. Yeli suk i bar syakri ya utra Is ngongu yau blay. Shim kenambar ke ba aspa andre fusan. Ar Rio san. Tus napis ekik tinjoni tunang pengloi bante balan ki Jingkyrkhu malai kasih ai Jingkyrkhu Buramuk pa Bakhuid bermusim Bakhuid. Kumba kelalong hakapa meningkong kumju mentau barabor jinom la jinom amen. Udunur bukitam jung Yesu. Do is nei Mariana rap jungi kun Kristan. Duai nu mata jungi